khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongkyrshan jong u khlur ïalehkai ba paw ka pyrthei u Lionel Messi, kaba la tip ruh kum ka Argentina and Messi Fan Club Meghalaya, ha ka 17 tarik u bnai Jylliew 2026, ki la leit ban pynkup burom ïa ka samla Sanvida Nongrum, ka khlur ïalehkai football jong ka ri India, kaba la mih khmat na Meghalaya, kaba la paw bha ha kine ki sngi. Ki nongkyrshan u Messi ki la leit ban pynkup burom ïa ka samla Sanvida Nongrum ha ka ïing sah kaba don ha Langkyrding Lane 8, ha ryngkat ka jingïarap da ka song pisa. Ka samla Sanvida Nongrum ka la don ha ka karta kaba 20 snem, ka la shah jied ban mih khmat ïa ka India ha ka por ba ka ïalehkai na Garhwal United FC, bad ka dei ba ha une u snem hi ka la sdang ban mih khmat ïa ka ri India. Ka kyrteng jong ka samla Sanvida Nongrum ka la paw ha kylleng ka ri India namar ka jinglah jong ka ban thep ïa ka gol ha ka jingïalehkai. Ka kmie jong ka samla Sanvida Nongrum ka la pdiang sngewbha ïa ki nongïalam ka Argentina Messi Fan Club Meghalaya bad ka la pynpaw ïa ka jingsngewkmen. Kumjuh ruh na ka liang ka samla Sanvida ka la ai khublei ka kynhun kaba la kloi ban leh ïa kane ka kam ban pynkup burom. U President ka Argentina Messi Fan Club Meghalaya u la ong ba kane ka dei ka jingleh sngewbha kaba rit eh bad ka long ruh shi bynta ban ai mynsiem ïa ka samla Sanvida ba kan dang trei shitom ha ka kam ïalehkai. Na ka liang u samla Wanjit, u Secretary ka kynhun, u la ai mynsiem sha baroh ki samla ki ban dang san dang heh bad kin pynpoi sha ka thong la ha kino kino ki sap ba ki don, khnang ba kan wanrah nam ïa ka jylla bad ïa ka ïing ka sem ruh kumjuh. Hai. Dah. Messi Fan Club Meghalaya. Ka jingshisha ngi la organize ïa kane ka Messi Fan Club, ngi la shna ha, la form ha 2018. Te na ka liang jong ngi ngi shait leh ki donation, shait khun swet, lane ngi shait ai donation lyngba ka pisa lane ki tiar bad kumjuh ruh lyngba ki jaiñ, ki kum ki para member mo ngi ai donation hi ma ngi. Te ngi dap da ka jingsngewkmen kein ba i Sanvida mo shu mynne thuh ïa phi lang baroh ba i ma i ruh i dei iwei fan Messi mo, ngi ïohi ha ka interview ba i ba kut phi man mo Sanvida. Te na ka liang jong ngi ngi la rai ha ka meeting ba ngi pynlong mynta last week, te ngi la rai ba ma i dang don hangne mo. Kynduh i shen ha Pamotphan tang ba jingbun kam mo, khlem ïakren bha. Te kata ngi la urlong kane ka sngi kaba kyrpang ngi lehse na ka liang jong ngi ruh, lehse ka long tang ka dak kaba rit na ka liang jong ngi, ngi wan ban ai mynsiem hynrei kaei kaei kaba rit kaba ngi leh ruh ka long ka jingai mynsiem ïa phi, khamtam ïa players bad khamtam ïa ka ïing ka sem bad i mei mo. Namar ngi kum ki khun lada khlem ki nongkyrshan mo, kum khamtam i mei mo, i ba don ha syndah, ka mut ba ngim poi shaei shaei. Nga sngewthuh ïa lade ruh namar ba lada khlem i mei ka mut ka jingim ka jong ngi ka mut ba ngim long kumba ngi long mynta. Bad i mei hi i long ba sngewthuh barabor i ba don bad ngi, ba ngi shait share ïa kaei kaei kaba ngi shem ha ka jingim jong ngi. Te kata kaba kwah pynpaw ngi kum ka Messi Fan Club Meghalaya ngi la ïa kut ba ngin wan mynta ka sngi, te nga sngew ban pynpaw ka jingsngewkmen ïa ka jingïa pyllait por ka jong phi, leh hooid nga tip ba phi bun kam, hynrei ka por kaba phi la ai ïa ngi ka long kaba kordor bad khamtam i Sanvida ha ka jingpractice jong phi mynne, nga call phi dang don 10, hynrei ka jinglah kloi jong phi ban beh ïa kane ka por, te na ka liang jong nga tang kine ki ktien nga kwah ban pynshai. Ki fan jong Messi, tang ba phi wan kmie jong ngi mo, da wan i nongpynai jingduh. Nga sngewkmen mo ïa i khun la jong ba i la paw kumne mo. Te mo dei na ka jingkyrkhu hi jong U Trai Jisu, lada dei bym don jingkyrkhu, lada um kyrkhu hi ym lah hi. Ine ruh nyngkong la don hi ka duh jingkyrmen barabor. Ïa ba long ong hi ngam shah jied, nga ong em lada dei ka plan jong U Blei. Long i hap ïai shah te, namar kaei ki hap ïai shah mo. Te tang tai. Nyngkong eh nga ai khublei ïa phi baroh. Ïa wan sha ri shane mo, ha pyllait por mynta jngar ba wan sha shane. Nyngkong eh khublei, like, ïa nga te khlem i mei mo ba support nga ym poi hi haduh katne. Haduh mynshuwa, haduh mynta i long i ïeng beit te nadien jong nga. Da nga la pyrkhat mo mynshuwa i ong i mei na da dap 17 snem ruh nga kham shah jied. Te long under 15, under 20 ruh nga kham shah jied. Te nga long, nga pat nga ong beit ngan lehkai beit pat, tang ba nga long nga kham im shuh pat te ba ngan ïoh India, te i mei i ong beit lehkai beit, da wan ka por te U Blei u sa plie ka lad ka lynti mo. Te nga ruh kumba ong i mei nga sngap beit, long kaei ba i ong i mei nga sngap beit te. Te kaei kaei baroh ba nga ïoh katne te kan leit leit sha i mei hi. Te ïa nga i mei. Te ngi mynta na ka liang jong ka Argentina Messi Fan Club ngi wan ha ka ïing jong i Safinda Nongrum ba ngin pynkup burom ïa i namar ka jingwanrah nam jong i ïa ka jylla jong i bad kumjuh na ka ri Khasi jong i ngi la sngew sarong haduh katta katta bad i la ïalehkai na ka India hi. Bad i la paw nam ha bad i la ïoh thep gol te ngi na ka liang ki Messi Fan Club ngi sngewkmen shikatdei eh ba ngi ïohi ba ki don ki samla kiba don sap. Te ka long kum ka jingai mynsiem lang ïa baroh ki samla kiba don sap, lehse kiba dang heh dang san kiba dang rit ruh. Na ka liang jong ngi ngi ai mynsiem ba phin dang ïai kiew shaphrang, phin dang ïai kiew ha ka kam kano kano. Namar ba lada don kum kine ki samla kiba don sap ki wanrah nam ïa ka jylla, ïa ka ri bad ïa ka ïing ka sem hi baroh kawei ka long ka jingkyrkhu mo. Te na ka liang jong ngi Messi Fan Club te ngi ai khublei ïa baroh hi kiba la kyrshan lang ba kane ka jingpynkup burom jong ngi ka la long ka ngi la poi sha kaba jop mo. Namar ba jingsnoh kti lang jong ki para member kit na ka 10, 20 bad kumjuh hoi ka ngi dang shu sdang ïa kane ngim pat lah hi ba ngin ai bun te ngi ai kat ka bor kaba ngi lah khnang ba ka long tang kum ka jingai mynsiem, ka dak ka jingai mynsiem ïa ki. Te nga kyrmen ba i dang kiew shaphrang ba ha ka kam football ba i lehkai. Khnang ba in wanrah nam shuh shuh ïa ka jylla ïa ka ri hi baroh kawei. Te tang tang. Kane ka dei ka sien ba nyngkong ïa ka Argentina Messi Fan Club ban leh ïa kine ki kam ban ai mynsiem ban pynkup burom. Ne? Ki player football da ka dang dei ka sien ba nyngkong, hoi kiwei kiwei ki charity te ngi la leh, ngi la ju ai jingïarap ïa kine ïa kiba duk. Te ngi la ju ai jingïarap kumto kiba ïadei ka duna ka ïoh ka kot, lehse shisien shisnem shuwa ka Christmas ngi ju leh hi, ngi ju ai ki jaiñ kiei kiei. Te hoi baroh shi katta te ngi long da hadien na mynta ngi la kham ïa bun kham ïa tylli te ngi la ïa kham leh bha noh. Ngi namar ba ym dei tang ba ngin shu kyrshan tang ïa Messi mo, hynrei ngi kyrshan ruh ïa ki briew la jong namar ba ngi nang ïa kyntiew. Te namar lyngba kane ka jingdon jong kane ka Messi Fan Club ka long pyntylli ïa ngi te. Kiba na Jowai ruh ki don, kiba na Bhoi, kiba ki kylleng ka jaka, kylleng ka ri Khasi ki poi lut mynta te. Lyngba kane ngi ithuh hi. Namar da dei lyngba jong Messi ruh ngin ym ithuh ruh ïa kiwei kiwei. Namar la ka jong ka jong ka jaka. Te sngewtynnat ba lyngba ka jingdon jong Messi pynithuh lang ïa ngi baroh. Te na ka liang jong phi, President. Te na ka liang jong nga kum President nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw lyngba jong kane ka sngi mo, wa ka urlong ïa ka jingthmu ka jong ngi namar ba ngi la ïa don meeting naduh mynta last week ïa kaba ngin pynkup burom ïa i Sanfida Nongrum iba long i khlur lehkai ba paw jong ka jylla ka jong ngi iba la wanrah nam burom. Te namar ma i ruh ngi tip hi bun kam ïa ka jingpynlait por jong i ïa kane ka sngi ka la urlong kumne. Te ka jingkhublei ka long ïa khamtam ïa baroh ki fans mo, ki Messi Fan Club Meghalaya mo, kiba la ïa contribution la ka long 10 ne 20, ka long ka jingkyrkhu bad ka long ka jingïa